Ka Office Jong Divisional Forest Officer Wildlife Division West Giant Hills District Negasni kala Pynkup Burom ya ki lai pusan ngut ki brio na keleng Khusnam jong ka East but West Giant Hills District na ka benta ka jing pelat im ka jong ki marat klau. But la ayaki da ka Khusnam Wildlife Samaritan Award hagasngi Pynkup ya ka jing rakhe ka Wildlife Week arhajar arpuar haraliang Community Hall. Kajing rakhe ka Wildlife Week lasdang nado ka khat terik Risau but la Pynkup pat da kajing sam ye ki Khusnam menta kasngi. U Principal Chief Conservator of Forest Biodiversity and Wildlife but u Chief Wildlife Warden Meghalaya u IFS SM Sahai u balong ru ukong san hakani kasngi ula ai jing kran kajing lang ba ula ong baka jing tmu jong ka jing rakhe ka ni ka tayo jong ki marat klau ka long ban pin sa priang jing tip ya ki pajba halor ka jing don kam but pinne pin sa ki marat klau but ya baro ki jing don jing em jong ka mariang hadian ka jing lang kala don ru ka jing pelat ya ka kot halor ki marat ki badon Hajang te Hills District dau kong san but ki wai de ki he ki han conservation